step ke pasuk bat ke keman pi baro ki parlok ki bajupet yangใน channel Good News TV jong ka jingseng samla ki jipi snot sapni bat nga ai ngu yo blai bolo ai ngi sai sen pat yang ne lat mengen yo banya puson yak ten ki jong blai ha kan ya step ke ba manta bat ngai khu blai ro ipi iwai pa iwai ke bajupet yangใน channel ha kan ya step ha ka teng ke ba thiang tam bat ke badan bor tam ko jo trai u bolong nong im chungi u Jesus Christ perlak ba ik har ya step ka kwa ban ya puson lang ha ka wei ka banta nak tin ka jong blai bat ka ta ka long chpang ka jing ton kat u blai ha ka jing im ka jong i ka jing ton kat u blai ha ka jing im ka jong i bala pen chong nong rim ya ka na kitab Deuteronomy ka nong ba lai phuai bat khot ka ba hen reu ba tin jong blai ka ong to long ki ba khlan bat ki ba slur wat sok yu lemne wat chep ting ki ma utrai ba blai jong me ma u hi un le trangkat bat me un ino ya me lemne kentat no ya me kani de khot ka ba slur ber ai man sim ni ya jing don kat ka jong blai ba ka jing im ka jong ni la sai ru bang lek u blai u trangkat bat ni Ublay Ukran yenay kentin hai kun Israel bat tau Joshua ba ublay unlong rengkat lam bat ki hapadeng katakal jingyat anti ka jongki bagian poi chakata kari jingkular kari kabatut dakadot bat kangap bagian om day ban sengu septing namar ublay dadahi unlek haswa jongki hapadeng katakal anti bagian day ban yat tehdokan ka bentap perlak ba ik haswa bagin yat lenti lingba jone ka sngi kani ga record ka ai man sim yangi bangi don ya ublay bo don rangkat baka im ka jongi de ma kata ka ai ba ublay ukwa nangi galong tongen bo kita ki lenti ka jongi ha ublay ba ublay un yo bani lam lenti yangi namangi im hakane ka perthai ka badap de ki jingma ki ba pon jat Henry habangi syak ba ublay unyo ba lam nanti yangi ini hap hai ta ki jingma namar ba lam nanti yangi da ublay ka kitab u Joshua kal nong ka ba ningkong ba khot ka ba khandai ka ong hato ngam sim lo kum yame to long ba khan bat ba slor ba wat ting lam ni wat kyu ma utrai ba ublay jong me utar kat bat me kat ka ba melek kani ka pens kam su ya ki jingkular ka jong blai bau don kat bat ni kat ka bangi lek la hangno bangi don kak sangki badan bor ka jong u ka don hangta ki perlok ba ik yola se don nap deng jongi ki ba don nap deng ki jing khuslai ki jing do jing kerman nap deng ki jing pang jing sitom to kan mau bo blai e don kat bat ni ublay un umino yangi dan lay ro Henry uyai terkat hasenda senda kajing im kajongi to ain makatangin ken mau yu ngen pai su bat ngen wat yu pun pelat yangi nai ta kajing kibawan hakajing im kajongi ka kitab Isaya kandang ba so play ba dikot ke baar ka ong haba malek ling ba ki ngangalong lam bat me bat ba kiwa kit telep ya me haba me yat ling ba kading menoming lem ne ka tlet ding kanong jelia ya me habang ya kan do ik jing ki jing kuslai ki ba kraw kat no ro Henry ublay bangi amane ulong kam halor ban kita ki jing jungi un wengi kita ki jing nangi raka donot ka jing mut ci berkat ka jongi baro kadon batu perlok bi ublay ukularni kita ki ai baro ba undon rekat bat ni kat skaba ni lek om tang ba ukular henrain pendap ro yeta ki jingkular ra ni bu ka jing shania bat ka jing nget ka jongi ka batang ha u ki jingkular ki jong blai ki long ro om tang ba udon rekat bat ni tang ta ki por ki bang sham jing henrai ukular ro bo don rekat bat ni hado ka waino ka jing im ka jongi ka gospel Matius kalong ka baar pra badikot ka baar po ka ong hakmi ro ngalong rengkat
bat pi halakas ngi. Hadu kawai no kapertai. Kapapan iba ublei udon rengkat bat ngi man lakas ngi. Man lakas step. Laka long abangi teri kita ne bangi tiak menmit. Ublei udon rengkat bat ngi. Hadu kawai no kapertai ro. Perlu aku ikan ni step. Haswa bangin jam leleng ba jangan ni ngi. Tongen IT ya kilenti ki jongi. Ha ublei. Bau belai un jawab ni lam lenti yang ni. Lingba jong kan ni ngi. Ha kita kilenti ki jong u. Babangi lek ke kan ni ngi. Ngej skam bau belai un don rekat lang bat ngi. To belai ngerku. To belai rap ini. Lingba jing slok hani step. Ublei nam ta ka brom jong u. Amen. Tuk bendam ublei ha ka jing duai. Ni ai ngu ya me au ublei ba pa jing i ba beneng. Nama bel ai ni ablei ling ba jene kubor ne ka step kom ta ko try. Ka bakran ngi ablei. Ya jing don kat ka jong me ablei ber ka jing im ka jong ni. Au ublei ni duai ngu try. Lepas jene ka singi bang si ban jat ling ba jene ka singi ngu try. Ya lam ngi au ublei ta kilenti ki jong me au ublei. Menginam or, menginam hap, menginam kolon ku try. Hap deng ki jing ma ko pa ki bawan ka jing im ka jong ni. Jalam ni au blay lepas jika por ke badang sa jangan kasi ku try. BIT jika cik im ke jongi hame. BIT au blay kalenti ke jongi hame. Sengau au blay ke jing dua jika kepat. Ipan ini paro tak jingek. Hak tengah jo try bolong nombor im jongi bo jus ke segitu ai. Lo minta je bom cukup ro. Amen.